Nalor ke jingmi syakmat ke henyau trap youth council banyale persya yau drugs ubalak sam hakeleng ke jela kumbala saki na kapor syakapor ban persang ru ban penkelai ke jing jongki balangap ke seng kalawat jing tip ke babenya lingba ke right to information na ketenat kampo yeng ke sarkar jela ban yo jing tip halor ki sien jam ke baga sarkar bat kumjo ke tenat pulit kila sim na ke benta banya kun persya yau drugs ke baken thop halor ke jing dan ki muka duma ki bala register ke jing kam ya ki nong khayi drugs ke jing yo kurup drugs nalor kiwe. Hadian ke jingyo ya ke jubam, ha ke sautere unailar arja arpusau. Nakaliang usamla noy saj an usamla Enlang sawian, ubadeiru Education Secretary ke HYC ula wan ban penpau yakini gi jubab ha Shillong Press Club. Ha ke bawla ong, bakalong ke jing ngolengo, bawat laki pulet ha ki lais nam ki baladap kila yo ban kurup hadu saupu kilo tam udrok heroin, naki nyut ligi district harilum khasi jantia henry, kat kum ke RTI layo jing tip batang iwe point lai RR kilo la Thang. Habakran sikilat pathai kubor usamla Enlang sawian ula bu jingkeli ke sarkar bat kumju e katanat pulet halor ke jingja jong drugs ubala yo ban kurup bat ban ongru bakala bandai bagi bahe bahan ki don kti hakani kakam nalor kata ula pentep ru banaki sans pa khat saungot ki nong khayi ki bala syakam hakini ki khendiat snam tang khat arngot ki bala syarai penram haka yeng kasari ila kli hakaba ki number of arrests yakaba nakaliang jong katanat pulet hakini ki lai sosem kala yo katkum ka kuat ko jingi kalang ba hadu mentah larangi compare sosem kini kata nulu arajar arpau ki number of arrests yakaba nakaliang jong pulet kilale kalong hadu mentah total kalong sanspa saumut ki arrest kiba nakaliang pulet kala shim but arrest ki drug peddlers nata ngila yoro ya reply kepada but ka case register but dispose but total jung hinero kalong hadu mentah akini gilai sosnam kalong ki case ki baran la register hakeleng ki police station jong kini ki nyotri district dengan punya patang apa ka khasi jende hills ila kempan ki garo hills but khasi jende hills ki case baran register apa ki NDPS act kilong laispa laitli but ki case ki bala disposal apa ka NDPS act hadu mentah kini kilai snam kalong aspa lai pratili but nalor na pedeng kini ki sanspa khasau teli ki adas case but ba kini ki laispa lai teli ki register case but aspa lai pratili ki dispose case hadu mentah nakaliang jong katanat pulet hi habro kini ki nyodri ki district kila ban secure ki conviction tang khat armut but bila panro halor ka kabedai but yaki drugs ki belayo ke drop da ki tenat pulen bapher hapo kani ka khasi jente hills but hakini kilai islam kinti ka jingyo kendrop yau drugs heroin hakini ki sausam kinti kalong hapo is ka sel shipo kg 8.44 hapo east jente hills 14.48 kg hapo west jente hills 285.59 grams hapo Ribhai district 5.97 kgs hapo west Khas hills 9.2 kgs asa west Khas hills along 10.58 grams but eastern west Khas hills along 2 grams but you kenja kalong 1000 aspa lai pen ndrup khundai kg kani havoro kinyo tili ki district but na pedeng kini ki jingyo kendrop ado kini ki quantity jong heroin but kenja da kalian ju pulek kala hakini ki sansam kinti kala yo ban dispose yo kenja kila yo ban dispose ndrus pa 0.85 kg but you heroin na yo ban dispose tang she point 322 kgs but the opium long 0.284 kgs usirop long dawai sirop kini markinir ki haki NDPS african narcotic but psychotropic substances kini gilang kajingyo ben dispose ni pulih kalong nyuspa nyupra teli but ki tablet ki bakan top ka NDPS lo kiwi tablet kilong 0.674 kgs but kiwi type spot kiwi tablet
kilang 44 ladang ipet yang niru nak niki sanspak hasau teli ki cases kiba katang pulit kala register ado mentamina ka total jung ki cases kibala dispose kalang arspa laipu prateli dispose kamut dan arbenta kawai pinsha akwet dan kawai pinsha convict pala dangi kan kat kum kan ka record ka bakila provide shingi ngilap ba kiba bon hi ki accused jung ka NDPS kidai kiba rasha akwet ba kanihi ka dehlor kani kanoron ba yi ba kita kinong kai drok sapo ke jela ke jungi ki slur banyai betang ya kam ke jungki dan ngi pe kum ke records ki pule ki yo kan drop katu potli ki katu tili ki kilo ma dari hen ki kilo apo is ka sel kat saw apo is jente hills kat saw hari boy kandai kiji rei bar dispose pat kini kisan senam kalong tang shikiji tangi kwa pan bu ke jingli Shaei pu botam jung ni drops pibo hi kata pai baru sa dum baru ai ki sa dum nambar pangim tep Shaei dan nambar lagi kikeso gila sha dispose do aspa lai prateli pila da to la da ong ba kikes kimpat sha dispose se ki habu hakut mal khana nambar belai ban provide ya evidence sakut ndrai ba songsi kalong bat ka basnuling wa bat ka basa umdum kalong ba kikes aspa lai prateli na ka sanspa ka sauteli da ban dispose ada ban secure ka conviction khat argot ndrai ba dispose pat yo ta yekta ki drugs pat hamtam yu heroin ubalong u ta bala kham kerni ba penengki kena sama kiba di pendo kami drugs rela dispose tang shikiji kane ke bojung kane hingi bo yudak jengkli bo khrau sakatrat pulit kale ayu ba kane ga lese kumba ong kibri shrum shanang ma ba lese kidan lese ada halendat dan menu ki badan ketiban penyat ya lese kibri badan hakabor kidan ketiban penyat yu drugs sapok kejela lem kumta belai kimla pan dispose no hoi kadang ka prosedur apok ka NDPS ak no dispose ndre ba kali kan teligi case bel dispose belai pem dispose santai to drugs katai gede kedak jengkli nakaliang kaseng kaba nakaliang jo kaseng ka ban bu jengkli sakatnat pulet but sngoba sngoba kani kat kum gini ka artai sngoba kadang ka jeng dukot terkam shibun ka bedai nakadai nakaliang ka sokar kadai nakaliang katnat pulet ban yakun persai drugs sapok kajela kat kum ka records ka jungi ya ka ban nakaliang kaseng lawat kane ka jung dispose namar kane ru kam dai tang ka RTI ka bangi file mo kane ka records ka dero naka narkatuk biru jung ka sukar India naka website ada picek ang turu ka ju ka records penyo lapi wat ka RTI ru ka ju ka records bar kane ka records kalong hakini ki sansnem mut sansnem mut ma ka sansnem la ngam bakla ka dai usnem arhajar arfu dan baklang ak di arjar puar ya ka bakil dispose ang teh polum snam ndrai hakitu ki namar dari check ekon kom ka records naka national bureau jo ka narcotic bat kum juro limba ka RTI hakini ki sansnem dan ka record ka dantang haka sisnem ya ka bakil dispose yu new drugs makani ngisngulingo Shaei gilabo ngiru ngisngoban kwa ban bu udak jekili ngiru isa ka umdom bat kelingo kai ka balai ka pulet kam la ban dispose do me Kiba boni ki beri roh dum tagi keli Shaei tau drok suba kilabu marba ya kene ka conviction ro tangkat ni pan semua ba lese ngimla pentep mo ya ka dai ne ka balat handai hakajing perkhat jong ka sangro lese itu ki drugs dan ki lese mono ki balap pan pentokam ni ba penyak yo nak ka benda ka jemutoi shimet jungno bat namta ka jingyo nang jungno kon ba ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bangi bam ka tein em ya ka met jung ni mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jung ka jing pang anemia pat ka jing brie jung ki kman ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau
45 pabyang bhabat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun, ka verification jong khao, kan num khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khao. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu khao ba fi thien, kum ju ru la shet ya uni u khao. Okum ta. Tia kun, ka jing bang ba ai ka kwat ka khia, bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi. Ha to dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shapi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.